Ha ka sien kaba nyngkong yn pynkhwai ïa kane ka pung kaba don ha ka shnong Mawkadiang hajan ka Civil Hospital Nongstoiñ. Ym pat ju pynkhwai teng mynno mynno ruh, te la kyrpad ïa ki paralok rawan ba phin shim ïa kane ka kabu namar ki dohkha kiba la rim kiba don ha katei ka pung ki la kot sha ka 3-4 kilo. Bad na ka liang jong ki nongpynïaid ki la pyntip ba lada ki paralok rawan kiba ïoh ïa ka dohkha rim na katei ka pung, kata kaba mut ki la thikna beit ban ïoh rah ïa ka first prize kata da ka song pisa. Te to paidbah bad ki paralok rawan, shuwa ba ngin ïaid shakhmat ïa kane ka jingpynbna, nga kyrpad ïa phi lada phi dang thymmai ha ka channel bad ki video ki jong nga, nga sngewbha ïa phi ban kyrpad ba phin ïa share, like bad subscribe na ka bynta ki jingpyntip lane ki khubor ki ban dang wan. To mynta ngin ïa peit ïa kane ka jingïakop khwai dohkha, ka jaka kaba dei hapoh Mawkadiang, pung jong i Bah Hollywell Lyngkhoi, bad ba la pynïaid da i Bah Kynjai, bad Bah D Thongni, bad i Bah R Simli, ha ryngkat bad ki paralok. Kane ka pung ka don hajan Civil Hospital Nongstoiñ. Te ka first prize ha katei ka jingïakop khwai dohkha ka ban long ha ka 10 tarik u bnai ba phra 2024. Kan long na ka bynta ki first prize un ïoh ïa ka song pisa 7 lak tyngka, second prize 3 lak tyngka, third prize 2 lak tyngka, fourth prize 1 lak tyngka, fifth prize 1 lak tyngka, sixth prize ruh 1 lak, bad u ba ïoh ïa ka kyrdan ba hynñiew ruh dang ïoh 1 lak tyngka. Bad na ka bynta u ba ïoh ïa ka kyrdan kaba phra pat de dang ïoh ïa ka song pisa 50,000 tyngka, ba khyndai 20,000, bad u ba 10, 10,000 tyngka. Te ka dor jong ka tiket ha katei ka jingïakop khwai dohkha ka ban long ha ka 10 tarik u bnai ba phra 2024, kan dei tang 1500 tyngka shi ryngwiang lane uwei u khwai. Te nalor kitei ki prize kiba la kdew haneng, kan don ruh ka consolation prize ïa ki paralok rawan, kata naduh u ba nyngkong haduh u nombar u ba 30. Bad ïa kine ki consolation prize la phiah ha ka dor kaba mar 4,000 tyngka uwei u rawan uba ïoh ïa katei ka consolation prize. Ha katei ka sngi ka jingïakop khwai dohkha yn shah ban buh jaka da u siej ne u rymwiang ha ka por 1 baje PM ha ka 9 tarik bnai ba phra 2024. Lada kino kino kiba pynkheiñ ïa ka por ba buh jaka, yn shu die beit da ki tiket. Na ka bynta ki dohkha pat de, ha ka por ba ki khwai ha katei ka sngi, yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na pung, bad yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad yn theh dohkha thymmai 12 kwintal ha ka 1 tarik u bnai ba phra 2024 por mynstep. Te kin don ruh ki nongdie wieh bad nongdie khñiang ha katei ka sngi jingïakop khwai dohkha, kata ha ka 10 tarik u bnai ba phra 2024. Te kito ki dei ki prize ha kaba ïadei bad ka jingïakop khwai dohkha na ka bynta ki paralok rawan kiba ïeit ki jong ngi. Hynrei na ka bynta u paidbah pat de ban pynsngewtynnat shuh shuh ïa katei ka jingïakop khwai dohkha, kan don ka lucky draw na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, khamtam ma ngi u paidlang. Bad ka first prize na ka bynta katei ka lucky draw phin ïoh da ka brand new Alto K10, lane ka Alto K10 barim, lane ka pisa 3 lak tyngka. Lada phim treh da kali phin ïoh da ka pisa 3 lak tyngka. Second prize 1 lak tyngka, third prize 30,000 tyngka, bad u fourth prize u dang ïoh 20,000 tyngka. Bad ka bai tiket na ka bynta katei ka lucky draw kan dei 300 shi tiket, bad artylli ki tiket pat de kan shong dor tang 500 tyngka. Bad yn pynïalehkai ïa katei ka lucky draw ha ka por 2 baje shiteng thik ha katei hi kajuh ka sngi, kata ha ka 10 tarik u bnai ba phra 2024. Te tang kito hi paralok rawan bad ki paidbah kiba peit ïa kane ka video ha kaba ïadei bad kane ka jingïakop khwai dohkha ka ban long ha Mawkadiang. Te nga kyrmen ba phin shim ïa kane ka kabu ka lad ka lynti khnang ba phin ïoh ban leit ban ïashim bynta lang ha katei ka jingïakop khwai dohkha. Te khublei shibun ïa ka jingpynlait por lane jingpynlut por jong phi ban peit ïa kane ka jingpynbna. Te lada phi dang dei iba thymmai ha ka video ka jong nga sa shisien pat, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa share, like bad subscribe na ka bynta ki jingpyntip ki ban dang wan. Khublei shibun.